ka lempung ya lek ka third singa bhalang football tournament ha ka arpulai trik kalalingkon kala point no sha ka jinga khun final hamadan plang plastic ne Wayajer sport complex kabadan ha kasnang Wayajer West Giant Hills district ha ka ni ka jinga lek ka lawan ne shimbanta hadu khat praspa lai phongot ki rang ya lek ka na kin ripuai tiliki kinhun na kin nyopu artiliki shnong ki badan hapo ka nartyang constituency ubak snya bhalang dhar ha ka jingkran ulaong ya ka ni ka lumpong ya lek ka la penlong shisien ha ka sausnam batang kirang ya lek ka ki bana po ka nartyang constituency hi ki bayo banya shimbanta ha ka ni ka lumpong ha ba pha sha ka jinga khun kalalong ka ba shongshet da ka jingwan sakhi lang ki hajar ngot ki pat ba ka nartyang constituency bat na kaleng ki shnong ka district ha ka jinga khun final ka sopho SC kala Korea ka nam la do hadien bakala penliam no ya ka nongkra SC da arla not hadien ka jinga le ka la sam khusnam sha ka la do ka sopho SC da ka song pisa ka ba salak tingka ringkat ka trophy bat ka kunhun bawan ba ar ka nongkra SC shilak san pho hajar tingka